Kidai kini ki illegal settler ki perlong yang teke jaka kum kata ka commercial area kadai ki jingdu bakra yaki dakimi na teke jaka. President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP uba Dundee Cliff Khongsin haka arhusal terek uyayang ulapin ramjer ya ka Harijan Panchayat Committee ya ka jingle bam salia bat ka bam sitnyo jongki ya ka jingbatha ka sarkar. Hoi ngitip ba kini kiladon lasa laslam hangni but ngiri bentip ya ke shisha ba ke history hi kalau bakini kiwan hi kum kita kinong tray mo nadu po British te tang be di kinong tray bagi lasa bun snam ni de ki post snam de spa snam kin shukam eno de le kam mla ban long ba do mla hi ban pedang Ula ongru ba kinu kinong tray ki ba tray ha kinu kitanat sarkar laju aya ke yengsa yaki bakin syong bat ula ongru baka penlingwa bakini ki pen e bat ki kam trai pen ban ya ka jakaru dekan kumgi kinong tray ki batray hapo ki department kum hapo cantonment board ne kum hapo ki wi state government central government ru ban pensuk inong tray ke ka sarkar ne ka government lada de ki baha hapo central ne baha hapo state ki ju ai kita ki quarter se ki bakin syong re om bakin syong do na pan daladap kata kam ne kata ka kerta ka retirement dal apa kata ka retirement age ka jongki ki hi kabli phai no sheke e ke baki from where kum khten away from where you belong mo shak ka state bakisa ne kum ta ter tene ka penlengo ingi ni ba bali gini pak hadu menta ki pen e baki kam trai teman yak to jakaru ya ka baro ngitep ka jeng ai yaki kadai tang support kum ki quarter bakin sa ang tu nama baki hap hapo ka jeng pet jong mo jong municipal ba komno baki wan sini baki dikinong tari ban pengkhoi ban yaka sorsolong ne kita ter hi kat kum kam baki klim maki dari ke basngusi menta kalong ba hadu menta baki kam trai nak senan pan tikana kalong persya kalong bian nakaliang keseng kalau ong baka yoi bikinong tray ki batray bat ka municipal ki kongu Henry ki bam kongu ki de gitu ki basang bian baki song thu bakalat kamai kaji kindu lada ki pet nakani jaka ni ba kinong tray shisha ki bla register dia bat ka Shillong Municipal Board ngi kini te ki kongo kam idon kanu no re ki dei kini ki illegal settler kita bon shong bian ki ba ki snguthu ba kadon kata ka lat kamai kaji ne ki perlong te ka jaka kum kata ka commercial area mo ya ka ba kadai ki jingdu bakra yaki dakimi na te ka jaka uba khongset ula ongru baka sarkar kadon kamya kani jaka khanang ban pen internet yaka namar kani jaka kumba kalong menta kalong kum kaslam tenrei pat kumba kalong menta ngi ba ka sarkar hi kadon kamya to ka jaka namata ban namta ka bit ka biang kali kawan jo pajba ban pen he lenti singkien bat ban pen internet to ka jaka nama to ka jaka hi kumba kalong menta kalong kaslam ome hap hiru ban ong ba bakandon ki longyeng ban sa ang tu bat kamlong long hakakot ka khya ro ki dan sibun ki junduna ula benrap da ka ba ong bakitu ki batrai bat ka Shillong Municipal Board ki dei ban board iki kendon jaka sarkar bat ula kentu ya ka sarkar paka dei ban le da ka bating e here ngit skam bala da kitu ki nong trai ki batrai hapo ka municipal haduk mentaro ngatrai ki di ban board ya ki kendon kat kumbala board da sarkar ba haba kwa ban pen kriya iki ban ajakan iki skiwe khanang ba kinang la ban yai tre ya kam ko jongki ban tre do ban taru ngatrai di ban board ba yani kendon ka ba sarkar ka labo ka government hi ka di ban le da ka bateng e kam de ban shu ban sha jam hoi on humanitarian ground ka government ngi ka le hi kat kum ko jing patha ba lada kimi nang te ru ki di ban don sakawi ka jaka ban relocate yaki ngi ba sarkar kata kala jubab ya kataru re ke jing i jonga hi kalong ba kitu hi ba patne hi kemde kita kinong tre jong municipal here kita ki illegal settler ki bashuan banshu bhai bhai shnong bachu sa hi tu ki jaka